play pibro ba pilai wan akan ka jinga lumlang kam tam ke choi si bala penya ya kan ka jinga lang ya I samla enlang ba I samla mandor kam tam ki bala ju penslor ngi ban tur sakmat bangin dawai la ka hok te kalong ka ba yang I kena pule bangin wan sakmat mar kum ki kena pule balna start ngim agri siang ngim ngeu dei bang hapan mi madan tamba bomban se nomor bakasor ka ringi kalale kumne te hapan ya mi pai ba ya mi kum teli kum kita ki kena pule ban mi sakmat ban dawai la ka hok ban dawai ka scholarship bang la de ban yo te kum yangi kinu kendong kamtam kinu kendong bagi depend kamtam ka scholarship nomor ni bun ngi kerjaan hidala de ban pule ya kasih pule te bun kila chu ya du kelas nomor bagi hable bala bun ki para kelas jonga ki hab lej bala no nomor ba bun lagi para kelas jonga ki hab ban lej bala bagi la du kelas kan ka attendance so ki la du but ki topics ki batai ki discussion baru ki la du nomor bihak ki hab lej bala ban sewi la ka bai kelas te ka jekali kolong ba syai kita ka pisa kaja but balai ka delay nomor manus nem ka jisya ki de benyo but bun ki kena kendong ki kena ki badok kamtam ki depend kendai 4% dan 4% hak scholarship ban sew la ka bai kelas Hei ku minta bun nak ki lahapan pep kelas balai bala ban sew la ka bai kelas tengi dawai la ka hok bai ki dawai la ka scholarship ngaya hne ba represent ya ki kena pule jong ka west brokaway tang ka west brokaway rei ya ki kena pule jong ka state brokaway but kum ki kena banang start iwan hang ne ban perlong jikulmar la ne ban perlong ke kebab penting la ne pensir ya ki pai chung jong ka sor shalom to kum ki nong west but kum ki para kasi but kum ki kena pule yang hane ngia teli kum ki kena pule ngiang teli ka way bikin mi but ngin perta yala kasor ba kasor kar kasga bengi but kasgau ya ke jing perta ke jing kang ke jungi mar ngin ma cha shu ya kane ka jing le joki ya kane ka jing le torti joki agi kum ta ngi la yami na jgai balajan